Khublei shibun phi paralok baroh, sa shisien pat ngan wanrah sha phi ïa ka jingïakop khwai dohkha kaba ngam lah shuh ban da i jaw dud ïa kane ka competition kaba heh bha hapoh East Khasi Hills District. Te kane ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da ka Synroplang Fishing Group. Ka jaka ka dei ha Ur Masi Ujoh, hajan Smit. Te ka tiket ka dei 3000 tyngka shi ryngwiang wei khwai. Bad ka tarik kan dei ha ka 24 tarik bnai ba 9, 2022, ka por kan long 9 baje mynstep haduh 2 baje janmiet. Ka mut mynta ka sngi Saitjaiñ hi, mynta ka taïew. Te ngin ïa peit noh ïa ki prize. Ka biang ne em katkum ka tiket 3000 tyngka. Te ngin ïa peit noh kaba nyngkong 5 lak tyngka, kaba ar 2 lak tyngka, bad kaba lai haduh kaba 31 lak tyngka. Ka mut 30 tylli ki lak ka don ha kane ka competition, plus kaba ar 2 lak bad kaba nyngkong 5 lak. Yn ai khwai baroh san tylli ki pung. Te ngin ïa peit ïa ka consolation A, 10 tylli phin ïoh 10,000, bad ka consolation B, 10 tylli phin ïoh 5,000 tyngka. Yn die lypa ïa ki tiket naduh ka 23 tarik bnai ba 9, 2022, por 12 baje janmiet lane shiteng sngi. Te paidbah baroh kiba leit sha katu ka jaka sa wan lypa ha ka sngi Thohdieng namar 12 baje ki la pynlait ïa ki tiket ban die. Yn pynlait 14 inshi ka jaka shong jong phi namta kane ka competition khwai. Ym shah ban ïeng kali harud surok, la don ka parking ha madan football Mawmluh bad Umphrup. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp, ym shah ban bsa jingbam kam bym pat dei ka por. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai 15 kwintal ha ka 16 tarik bnai ba 9, 2022, por mynstep. Yn don ki nongdie wih ne die khñiang. Te phi lah ban phone ruh ha kine ki number 943610932 lane 93628293877. Te paidbah baroh, kane ka competition ka dei kaba heh bha. Lada phi don pisa 3000 tyngka sngewbha leit sha katei ka competition kaba heh bha hapoh East Khasi Hills District. Namar haduh 30 tylli ki lak phi lah ban ïoh. Ïoh tang kawei ruh kano ka jingmyntoi ïa phi. Kaba nyngkong ka dei 5 lak, kaba ar ka dei 2 lak, bad 30 tylli ki lak. Hooid phi la ïoh ïa ka consolation ruh, phi la ïoh hi ïa kawei ka lak. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.